SHPAI uba kumno ngide banlong. SHPAI uba kumno ngide banlong. Kata ka phang preng ka bangala bu ya ka kum ka phang jong ki purkhat. Gidon ki parabungai ba juyo banya kran bat ki juyo thu abang kali ki ngokai ka kam ka ba pi trail ne kai ki jing pule ki jong pi ki juyo thu bangi trail la ni pule la ni ngilek ban training ya ka kam pulet la ni ka kam SHPAI. Ten ka lakli yang ong ki ong pa dinga pi pat pi le ayu. Ong ngar de SHPAI henre ngam de SHPAI ubara ya ka wai lam ba de ka sti ngam de SHPAI ubara la se ba deng ki klor jong ka mo ka degree ka banga ngayo henre ngang de SHPAI jong KHRIST JISU ubara ya ka wai ka wai lam ba ka ka wai lam ka balong ka tin ki jong blai ti hakne ka janmi shwaya ka bangin yelek cha ka tin ki jong blai ka bang labu mene ong phi ban ya sam phi ka dei SHPAI uba kumno ngide ban long. But shwaya ka bangan rung sa ka bentang ako bangin perkhat katukun tali sipang ka jingem jong SHPAI ka ba hakman jong ka jing ka jong SHPAI shwab un rung sa ka kam ka training. Training hak balik cakap training but ki juang kumni kini ki balik training kam SHPAI le kam pulit kong ba kawai na pedang ki training ka ba tam ka kam jong pulit bo SHPAI ka kam jong pulit bo SHPAI ka kam training ka ba ado ta ngonong ibi hak ki shisha kadai shisha namar habi kran ya ka badai bukan jadok lani kran ya ka met ka phat kadai ka training ka ba bhai ka SHPAI ba ki pulit namar ki haban ya leng ba ka ki haban ya leng ba usyap ki haban ya leng ba ki sha ki ba thara ki jat ki ti ki jongki ba kata kadai ka jingim ki jongki henry haba ki don ka man haba ka don ki jing angnut ma ka don kata ka man ka bala kut jimut shisha ka donut ki jongki kim salia ban thom namar balai ki don ka jing angnut ban pendap ya kata ka ba ki thrang ha ka jim ki jongki ko ban ong ni phi ba ha ka jing shisha ka kam ka ba ba ban rum kre ha ka ni ka kam kin ki jong blai hagani ka kam kin ka jong play baleng ong namar ba anda ngala kren meto ko sngi hangnir kumju anda bala rung shakani ka kam ting ka jing sha kan tho kam dei tang naki lokki jor ka jing sha kan tho kawan nagi bahaya ngasam pimla pen biang yong ani utrai ka kam ka jong play kata mo udang nang ban le kumni udang kren kumni udang le kumni kata ka ding sha kan tho ki bahaya ngasam ki kan tho ki lokki jor ki kan tho namar baleng ngide ki bre ki badan jibun ki jing duna ubiang na way uduna haway takraw ha ki sngi ki ban sawan ki sngi ki ba bot dan bon ki ban kan tho ya ka jim ko jong ha jong pi takraw ki dan ki khep ki ba pen snow ko ba ongan eno ya ka ni ka kam ki dan ki khep pen snow ba ongan eno ya ka ni ka jing puli ndai shwaya bangan ya chakmat ban kren ni ki sautuli ki mat pedeng ki bang ko ban ai ka jing ai jing mot ong ka ban ong pi ki ni ko way ko long ba ka ka jing kot jing mot ka jong pi ya ini ha ka ta ka jing kot jing mot bang ngai skam oblay un yalam ngai skam blay ten ngai skam oblay un kdo ngai skam oblay un eno kumola kular ngan eno kon sweat ya pi ngan long ring kat lembat pi hadok ka wai bat ka kot no ken kene ka jim kata ka jingkular ka jong JISU KHRIST ban nga ya ka jingkular man ka por haba ki jinge ki wan haba ki jingele ki wan haba ki jing tenju ha ka jingem ki wan ngajukan mau yo JISU bo kular ngan eno kon sweat ya pi ngan long ring kat lembat pi wa kata ka jingkular ka ba yai ne ka jong try jing JISU KHRIST but ha ka janit ka ong ne anda pi rung sha ka ka kenhon SHPAI ka jong JISU KHRIST anda pi rung sha ka kenhon SHPAI bo JISU long commander JISU long try JISU long nong yalam JISU long ta usem jong yu ban yalam ya ka kenhon jo ka ban lek ban yale kanao ya ka way hap deng jong ka jingele ki babun ki SHPAI ki jong KHRIST JISU kila surrender no yalde kila surrender no yalde fikir mau Judas Iscariot surrender no yalde ngikit mau wad Petrus sedang man surrender no yalde kidan giwe pat kibrio hakatas men kibrem hakaba sedang juga jiem ke jongki kila yai ba kanuk sa ka we na preng jok tangi kin mau Samson hakaba sedang juga jiem jo lo shit rehem ba heno ya ka jai lentiu la or lahap takadang ko abot ong pi hakani ka army camp hakani ka kenhon SHPAI ka banging in rung in don menta pi don menta kemau kini ko we what num give up kumut what num kan dien nakani ka kalenti ko pi piat kada ko long namar balai hasisian mangingi kan dien no hakani ka jingele ngin long kilong sharem kin ban poi sha ka thong sautli nga bo ya ka ha ka rukom perkhat ka tin nong we SHPAI uba kumno uba ngi de ban long ka bening kong ha ka tin preng yong ka be a prayerful army lane a prayerful warrior long uta SHPAI uba dap da jing duai ka baar be watchful long uba pikir bha long uba petho bha long nu kum ju uba dakar bha ong khtin ki jong blai ka balai ka bla pen kam hang ni ka tin be ka bang ko ong bu tin preng krai be discipline
Nai long barabor ubat disiplin ya ladi. Bat ke basa ba khadu kedai be focus. Ma ba gini kintin dang abu akne garukom bat sa jikan ma ga jum khat ka jong pi. Nadin ni shakamat kat ba pidang ya akne ga jing puli. Kema gini ki south li. Kini ki south li ki jing perkhat. Kini ki south li ki B, lani kini ki south li kini ki mau ki jinglong jong new shipai, kini bondon ha ki jingim ka jong ki khon, ki jong blai kham tam ki barung, syakani ka cam lani syakani ka kenhon, jong kata ka kenhon ki jong blai. Kapenda ka beningkong ni nyapet lingkot nganum kata bun ri gini, lingkot be prayerful. Kamu tayu kini kentin prayerful. Mau kini ka we endapi rung syakani ka kam. Hafi dan nak ni ke kenhon. Kau wei ke benta ke bala ban ya rap ya ke jingim ke jong pi kum usamla ba kum syakri kum shipa yu Kristi sugrai. Hagi jing duai. Long uba yai ne scam, long uba yai duai. Kani ke mla ban kian. Ba ubril lene usamla lene syakri jong blai lene u shipa jong Kristi su ha ke klimat ka ba usange no ban duai. Ha ke klimat ba tulat no ban duai. Hang ta ke jingim ke jo kan tulat. She said mingi telot ke jing duai ngin telot ke jing Kristan. She said mingi telot ke jing duai pin telot ke jing edai ba dublai. She said ba telot ke jing duai pin telot yala jong ha ke jing edai ba ke jing puli pin telot ha ke jing edai ba ke yeng ke sem pin telot ha ke jing edai ba ka balang du konjo. Tak rau ke beningkong ha ke mat yang abu ya ka knang ban long uta shipai jong Kris Yesu uba klan ba ke jing long ke badan kam ha ke mat ya ke dai ban long uba klan ha ke jing duai. Ban long uba dap da ke jing duai. Upol ukentu ya ki bangai ke na Filipi la pikin mau na kalau nang basau ke dekat men real hado ke dekat benyong ni puli ke ni keting ke jong blai ke siti ke jong Paul si ke nang Filipi na kalau nang basau na ke dekat men real do benyong ukentu Paul ki prabangai wong kum ni wat kos lai ya ki ai baro leni ki ai ru Henry ha ke ai baro da ke jing duai ba da ke jing kerpat lem bat ke jing ai ngo to pin tip ya ke jing pan ki jong pi show blai te kata ke jing sok ke jong blai ka palat lem ka palat ya ke jing sempang baro kan ri jai ke nya ki donut jong pi bat ya ki jing mot jong pi ha u Christ JISU pi kene ke go bedon kamba what u Paul u syakri jong blai ya syakri jong blai u kentu ya ki prabangai ban long barabor ki badap da ke jing duai ban long barabor ki badap da ke jing duai habingi pai syakri jing tho jong Paul yo Timothy u kentu Paul yo Timothy wang kum ni ko samla Timothy what ai bo no ru on ibenya ke jing long samla ka jong me kalau nang basau nak shti beningkong Timothy kau dekat what I you know ban ibenya ke jinglong samla jong me hanai tu men longer rukom ye kita ke bangai ha ke tien ha ke jinglong jingem ha ke jing ha ke jinget ha ke jinglong semua kan ke jing ketu ke jong Paul Timothy what I you know ban ibenya ke jinglong samla ke jong me kau wei na prengi atiar dai ke bala ban ya rap yang ni bangin job apreng shibun ki ke bangi mat ya ke jingale ke jingem ke badap ke jing duai ki student jong ka Bible lani ki student ki bapuli ha ka Bible college lani ki jaka puli ki shlem jing puli ya ka ktin ki jong blai ki don kam ban play jumat ha ka jing duai na lor ki por ki jong ki barok ki baki ki labu mafindon la ka jong ka timetable kemat ka por pin bam ka por pin tia ka por pin pulikot ka por pin shong pulikot ka por pin yarwai ka por pin lekmen ka por pin lekai ka por pin lechrum sheneng labu ya ka ada ka rutin barok angkau benong ni pi kani ka rutin ka labu hagapor jo jing duai kam kut tang kata ban duai student ki dan hapreng jo jing kule kiri ban set apart la bu ya kapor ka kerpang ka jongki kumnu ban pulut por ha ka jing duai namar ka jing duai kade ka wei na preng ki atiar ka bala ban Christian bor yang abre pi ha ka jing im kum kita ka sipai ka jong Christ JISU ka baar ka beningkong gede kum sipai jong Christ JISU kan mau yakni gawai pidon kam ban long ubayai duai ka baar kum sipai jong Christ JISU be watchful long uba pikir ba long uba adkar ha ka jim ka jong pi nomor upol wong ko Timothy merang long uba da samla melong ubadang samla long gerukom haki ke baro long gerukom mi kiwe ha ka ktin ha ka kam ha ka jingai kum ta tatab la kran upol Timothy ring wang kwa ban sot yakni kentin ban long uba dakar kadai naga jingtho jong Petros kalenong ka basan ka khot ka bapla shiti ka benengkong jong Petros kalenong ka basan ka khot ka bapla Petros ukuntu ya shakri ka jong blai da ka baong kumni kini ketin ka jong blai to phenle adakar to phen sharai na bo taw nong yele jong pi bo sultan kum using bakerhu uya keleng uda wat khnang ya unu unuru bon yo ban ngot teli kata ka dei ka benda ka baar kum sipai jong Christ JISU
second step lani kasenjam ka baar gede long barabor uba adkar long barabor uba adkar kani kekentian adkar kakit jimut hado kata-kata kani kekentian ke jelio hado kata-kata kekentian ke belar biong tang pikir ru kam long tang kata henry barbor kekentian adkar kemut belong watchful belong barbor uba pek tu ba uba kmi tu ba namar boleh saudong jonga bejong pi udah no setan kata ibu Paul pen Petrus pen kamang ni saudong jongga jingim ke jongi udon setan nomor wang ba setan ulang komu sing ba kerhu ya keleng saudong wat kumno ban yo ban ngut ban klun telino ya ke jim jonga bejong pi ha ke jinglong samla lei ha ke jinglong samla lei kidon chibon ki ke bu setan utmu ban pen thame ngai skam ke jing duai ke jing kristan bor ya lembah ya ke jingim kenmau ya ke way ba long watchful long adkar hadu kata-kata nomor setan keleng saudong uya sharum sheneng kumno ban pan hap no wadada yo la lei hamtam ya kita ke bla jit no ki jong ublai but ublai kuan panen kam yang apa pi hanu setan pada kwa ya ka ban pan hap setan kwa ya ka ban pen pulam ya ke jing thu ke jong ublai setan kwa ya ka ban penjot ya kata ka jingim ke jongi tak kata Petrus kentu yang ni ban long ki SHPAI ke jong KHRIST JISU ka second step ka mau jam ka bar kade long uba adkar long adkar ong pi mena ka kentian watchful kam dei tong ong kmi thu ba ka kentian watchful ka kit ya ka jimut ka kham jeli chu ka mat pe che ka man pe che ka diang pe che din pe che ka mat setan uyai ku musing ba kerho srap nang imde ban chu pe tang ki khamat srap ka skor na maru kerho setan kerho srap long ki ba husiar long ki ba adkar long ki ba pikir ya ka jim ka jong pi ku mu samla ani no hang tai bandai ba ar long barabor uba adkar ka balai ku mu SHPAI jong KHRIST JISU kabanda ka balai ka ri ka kongsan chuchu ru kolong be discipline long barabor uba discipline ya lade ya kani ngajukan tu apa Bible college ma habang hikai hang tai ngajukan tu ki student baro barabor ban kenmau ban discipline ya lade discipline ha ka riam ha ka bai discipline ha ka ktin ka thlik discipline ha ka jia dei hapo jong ka college lagalong bat ki nong hikai lagalong bat ki parlok ke badan hapo jong ka college discipline ya lade ka kongsan ka don kam hadu kata-kata habang puli ya upo la kuntu ya Timothy dei na kalonong ka ba ka shiti ka ba ar Timothy ka lonong ka ba ar ka khot ka ba khatsan upo la kuntu ya Timothy wong kum ni ya Timothy ka jingkan tu ka jong Paul ya Timothy wong ha ka lonong ka ba ar nak dekat ke khatsan kuntu Paul yu Timothy wang ko mesa to persang smart ban IT yala de bala diang hun bala priang hun da ublai kum unong tre ubom don kam balerai boya sambe ya ka ktin ka jing shisha ukran yu Timothy no shakri jong blai ubania sam ya ka ktin ki jong blai wang persang smart ban IT yala de lani ko ktin discipline yala de brabor discipline ngel dia haga jingim ke jong pi haga discipline haga jingim ke jome ko Timothy to discipline ngel dia discipline ngel dia persang smart pen melin ngel dia IT ngel dia haga taka kam ka bau blay ula khot yemi nuru kumjo blay ula khot yepi shakani ka kam blay ula khot yepi shakani ka jingtmu blay ula khot shakani bang kenmau Jeremiah wang maka plan ke jong blay dei ka plan ke jong blay ka long ka bamayan ka bangi ngam la ban sno tho ka jing thmu ka jong blay kam long kum ka jing thmu jong ni ka jing mot jong blay kam long kum ka jing mot jong ni ngi ngilim kot ke jing khat ngi kot tang kan ni nu blay yo i ka ban sawan ka ban saja jong ka jing ta ka da habo blay u khot ye pi habo blay u khot ba pi slow ya ka jing khot ka jong blay kan ma ban discipline ni le ha ka ni ka jing khot ka jong blay don bon ki samla ki hap no hadin makila lech ke jing pule namar ba kimla ban discipline ni le ba ka jing khot ke jong blai kimla ban discipline ni le ba ha ba ngimla ban discipline ni le pi ka discipline ka thub bon o mane ha ka jimut chep khat ha ka jing pule ha ka jing ya dei ka jing discipline kham ta me ha ka jing ke jong pi ha ka jing pule ka tin ke jong blai ha ka jing shot score ha ka jing minute top ka dan bon ka benta ka ba phila ban discipline ni le Kedan bon teli ki benta ban discipline ni dia. Bahkan mau kini ka way ba Paul abu kuntu yo Timothy. Ukuntu bangin discipline ya ka jing dei ka jungi pada play. Ban discipline ya kata ka jing khot ba bang ngimla. Dei ban so tho. La ni ngimla ban discipline ya dia. Ha ka ni ka jing khot ka jong play. Ta ka bon ki samla bon ki shakri ki ba khot ya dia la ni ki la IT la dia ban lek puli shaki jing puli slam jing puli ki ba kum kini. Shi teng lanti ki hap no.
Shiteng lenti ki ken randien no. Namar ke jinge ki wan ki ken randien no. Namar ke jing syakran ben ki wan ki ken randien no. Oh namar ke jing bambit bambiang hakarukom tray hakarukom kata nane ke jing bambit bambiang dekat bat ke balang ke bagi gidon ki ken randien no. Kata ka de ke daw ka tenrai balai bagi babun ki sama ki hap no. Lani balai kini ki brio ki jong blai ki ba IT la de ban play jong thing jong blai ki hap no. Kada kulon ma kem discipline ni la de kam tam e ba ke jing khot ke bo blai ula khot ya ke jim ke jong ki. Takau bila ya slow ya ke jing khot ke jong blai. Bat mentah pi jubab ya ke jing khot ke jong. Kam kot nok tang ba pila jubab. Next step ke jong pi ke dei ban discipline ru ialah ke jong ke jim ke jong pi ha ke bai dei man na ke si. Ka ba khat do e ai jumut yang ngi ru kum jo. Ke next ka ba but nang ta ka dei be focus. Long over penlek jimut ba. Wan biang sa sisien ka bening kong be prayerful badap da ke jing duai, be watchful ba long ba dekar, be discipline ka balai long ba discipline ni le bat basau. Be focus. Long berabor over penlek jimut. Pek cha ka thong. SHPAI habu lek. Nei SHPAI habu lek cha ka thma. Upek cha ka thong, shanu kidon kinong shun, shata uthom, shata umare, shata ube. Namar bale yo I ya ka thong. Habadon ka thong dai phila ban focus ladam don ka thong mla ban focus. Be focus kemut kaliman ka thong ka jong pi sei ka thong ka jong nu ta ka dai bai ban play jimut chwai ka jing pulim don kam ban play jimut chwai ki kai takra lada don kanu ka distract lani ka ba pentut ya ka kom perkhat perdain ka ba pentut ya ka jimut perkhat ka ba pentut ya ka te ka focus ya ka te ka jing play jimut ka jong pi bo chwai ka ta sedin kan mau kani ka banga jubu ila di barabor ngan wara da kanuk sang la asibun kanuk sa jong hakapor yuan ya slok unu na kaliang jukirang ba nora tang yui nuksa akne ke janmit na ke jim ke jonga man kapor ke wan ke jingile jong ke jim ngajukan mau ya kane ka banga bu ila di be focus bakara kalong ya ka ke bau blay lo khot yanga kai ka plan kai ke jing thmu kai ke bau blay khot yanga men swa baka wei na preng jong ka ta ka thong ka banga bu akhmat ke dei ya kata ka bau blay lo khot yanga kata ka bau blay lo khot yanga ban long ki ba play jimut ya kata ka thong de ban don ka thong la dam don ka thong phinam lan play jimut takra kat kani ka por ka ba menta ya ka jimut chwai ka jing pule nai play jimut than o ngan le kom ta kini ki tai la don ginu ba pluet ya kata ka jing play jimut ka jong pi bu choi ki sidien phai biang show ble a ble ai bor nga ban focus ngan long bra bor ba play jimut ya ka thong ka jong a kade ko kongsan ba bon biang sa sisien ngong him ne ki sama ki hak no bon no kum jo wat ki rang ba ki long kme ki brek nong da kani tin ki bla san ke jimu chuk khat ru ki hak no kada ko long nomar ba ngim yo I ka thong ta ngim I ka thong ba kadang ke jong ha ba mdan ka thong de ka nya den ti ngim poi si ru ngislong tang kum tu brek su bo su shok ka ya ka le nomar ba le mdan thong ta chanun poi ru ngim te ngin le che ru ngim te hom thon bom dan ka thong dei ki pulom lot ki baro takra nu la don pa ka thong ka jong pi man ta ka dei focus ya ka jing pule focus ya ban te ya ka jing dei jong pi bo blai focus kum no bangan nang tip shu ek tin jong blai play jimot kum no bangan la shu ban IT met ban sim bangan te ya ka ne ka jim jom sim ga jong kum ne phinom la ban mi sha prathai la da phim pat don cho ka jing dei bo blai ubrio jong blai hi long kum ne shwa bon hikai ya ki wei u te shwa ya la de la da phim pala ban te la de phinom la ban mi sha prathai keren pi kat ba keren la ka ya la di phim pat te shwai la di suam ta ma la ya la di phim pat ye ne nang o tu ye ne mo bon skap ye pi kata ka constant ba ta ka te shwai la di kani ka por ka ba pin te la di kani ka por ka ba pin nong no pin bam ki jing bam ki ban te ya ka jong ka jim shimet kani ka por play jimun bat anda ha ba phila yo ya kani ka banta di hang ni pin bat scam ya ka bat phila ban ya sam lem ki we ta ka be focus long over play jimun yak ka ba phi don khamat ba de kini ki sautli ki mat preng pasat chunu mo nun play jimot on IT la de met ban siam ba kan mau ya kini ka wei ba ha preng ke jia lenti ki jong phi wanam klet bo don nok penthot udon nok penthot soitan on penthot de phi teng wan ha ka dur jong ki ba ye ngasam teng wan ha ka dur jong ki perlok ki ba men le yo me men yo ayun ka le puli kini ka kam kinbun ke bakli nga kum kata kajing kli kanu hiyo kani kajing sio na kani da batray kani ka kam nga khlam lech sa kani kajing puli ban pe chu ya kajing sio nga lech sa kani kajing puli namar nga tip yak ai go blay khot ya nga kata kani kajing kli jing babon ki kli nga khlam lech sa kani ka kam bang sa sisien o bangan yo buram namar baro kita ki paso ki balik puli ki yo buram dai kata nga lech sa kani ka kam ba sa kani kajing puli ka jonga ning ko ya kalong ba ngayo I ya kajing khot
Kadon ke jing khot ke jong blai. Ba kata ke jing khot ko long nomor ba. Kidon bon ke men sim ke bedon kam. Mani umat ya ke jing ku. Leni ya ka tin ke jong blai. Leng ba ke jong ni kum ke syakri ke jong blai. Tak tahu. Wat kelet you ni nong suan. Wat kelet you ni nong suan. Bat sakwe mdai tambal wat nem kelet. Wat you know sting you ni nong suan. Artli ke bangi kum ki banget ni le yo soitan ke dai. Ni kelet yo bodon. Ba ka bar ke dai ni kin sting yo. Kam tam adalah pulia boy kelet syai. Kita artli ke bangi ni le. Ni kelet bodon soitan. Nomor boleh ngi asno bla pendap ele de bon sien dak ek baka jaman siem. Mo ngi snap jiruai gospel, habang ngi pulir syuk ikot pertai ngi oi beli pulir sayan su la pulir be ka tin jong blai. Nang tak pada ngi pulir ikot ki batai men siem. Hendai hapling jong kata ka jiple jmun ngi klet na bo setan yang buat saudong jungi. Tak rawan klet ya kata ka wei. Ba sa wei ba ong me men sa sien. What you can sting ni o. What you can sting ni o. Pon ni kensting yo setan hadu kata kam tam ki por jo gejing pule ni so ko ba setan don chu ban ngi ni kema hangno bangi don hang tau setan thmu ban pan hap ya gejim jongi takrang ni hap ban long ki ba husiar ni long ki ba pikir bat kadon kam ru kum ju ha ba khadu on ko ba dong kum ni kadon kam fi ban wat ya gejing yalam ya gejing tin gejing it ki jong pi ha oblai kadon kam ma kani ko wei takra wa juang o kayeng ka sam ka ban kentui pi barok ki ba yeng ka sam de tang ban kershan u ha gejing duai Nalor ki we ki jing kershan bro ba pi ai. Let's say kelap long ke jing ai ke jing kershan jong pi ha ka yok ka kot. Let's say ke jing kershan ke jong pi let's say ha ke jing ai men sim. Ning long pi kini ko we pi dan kam ni kershan u de ke jing duai. Sa yui nuk sa. Bon ki por ki bangla ya nok men shwa. Ne ka bang du bor la su du men sim. Ni di email de ki henmen ki para ki jonga. Ki bu kershan yang a bar ngala ban yang ka do menta. Ki dan bon ki por ki bangla du men sim. Ki dan bon ki por ki bangla slo ko ba mla sho ban yang. Manu ban kershan, dei mei shon ye. Dei tantang ke jing yo jing kot, ke jing kershan ke jong pia ke jing ai men sim ra ke jing duai. Kata ka de ke bor. Noi ke badan ha ke de ke bor, ke bahaya ngasem ke kinyi, ke mama, ke bahaya ngasem pilak ban oh, pinya slok no ni la pulik ten jong blai. Pinam la shan re ke we pilak ban le kolong ba, pilak ban duai na ta jong. Kenal ke ni ko we ba om ta ke miet. Ki angel ke jong baman ki ap keleng sodong ya ke jong nu bunyo penhap namar ka bible ko ban penhap dai ye kita ki belajit ki jong blai ke dei ke thong jong setan man melin dalayo le penhap ki belajit dai lasuk te ki nong but lai dalayo penhap yu lidar layo penhap yu lidar lasuk ban penhap ye ki nong but tak rau setan dai kani ka por wat nam klet ye kani ko we man ka por pi duai jo blai un krishan bor yu duai jo blai bon ai bor yu kemau bonong bo setan ru jele persya ye ke jom jo probor Pinlak banyak i soitan, pinlak banyak i ke angel jong soitan. Hane ki don saudong jong ke jim ke jo. Hane ba pi kum ke yeng ka sambi kersana ke jing duai. Ngatep unu lak ban yeng. Bon lak pendep ya ke thong ke jo. Ke bolo bu akmat ni. Kata ka de ke bang kwak ban ketui pi kum ke yeng ke sem. Hakum ke ni ke por ke bamenta. Ngai scam pi ki bedon hang ni. Dei pi kendok ban no ki bayeng sam pi slok. Pi crunch pang jong nu. Da ketui ki duai lem nam ta jong nu. Ketui ki ban duai lem ta jong nu. Bon sin bang kendo iki pra banget charum chaneng ki keli yang amta yang pilong kum no oh ngasak ngaklan da ke jing isnai jong try bada ke jing ke maulem ke jong pia ke jing duai kat sebelai da ke jing ke maulem je ki pra banget bon ki pra banget mata ki berduai namta jongi ki batre kam jong blai charum chaneng ngai kendo abang am ju kendo syuk last lam ki ong nga syuk pi tang po youtube ba kan mau pi tang ke jing duai ngong la biang kata pila kan mau ke jing duai kata kham kordo pi kata ka de kong san da ngong pi ke yeng ke sem kan mau ke ni we dom klet Nalor barok ki jing kershan ko pi pla ai wang mena kalut ka sep ke jing ai men sim pi ai wanum klat ban kershan ura ke jing duai kata ko konstan ma ya pi kum ke yeng ka sam sa shi sian pen mau biang SHPAI jong KHRIST JISU nai komu SHPAI jong KHRIST JISU wat klat ba pi don ha ke jing mare ba ke jing mare ke don shibun ki por ke ba pihak ban syak sempat dai ha bamla ban mare syak sempat SHPAI Kidan ki por syak pensitam. Ha ka cakap puliru teng-teng penslo ki assignment long kum ki jing pensitam. Hene lakot jimut pat. SHPAI lek kum no. Ta syak bom si sin arsin di pai na si tu tam bet iki long SHPAI ro. Mbet di belum SHPAI taru. Dan bukan mensulek su sat tiara dukan. Nada umla ban syak ya kata ambet belum SHPAI. Syakri jong blai ro balik syak ni ka bentar. Habawan ki jing tenjuk, wan ki jing ha ka cakap puli. Ha ka jingim ke jong pi, ke mau ke ni ke we. Ban IT, ban shania, yang scam bai. Da ka wasngu thu ba, ke jingim ke jong pi ke de ke jit jong KHRIST JISU. Bening kong, be prayerful long ba dap da ke jing duai. Ba be watchful long ba adkar. Balai.
be disciplined long ba discipline jel dia ba basau be focus play jimot ya ka thong ka jong phi kini gi sau ni gi mat ai shung nu ha ka jing puson ka jong ni ga mi ta kom ka jing ka tu kan phang kom ka jing ka tu yo nu ba kom samla wa shim ya ka ni ka sanjam ka ba menta phim dai shu tang samla phim dai atyar jong Christ Jesus phim dai shu tang samla phim long atyar jong Christ Jesus kom atyar jong Christ Jesus tu yeng namar ka thma ka yang namar ka thma ka don yang namar ba ka jingele ka don ba ka ni ka jingele phinum yele marwei Christ Jesus unya hashwa bon ai bo pi to blai ka jing song kur khu rekat ba ni bar don ka ni ka po